Kyrshan nga na u prah. Ba dei u ban u thong nu hait eh. Nu ong u bong ai. Lada em ka mon sngewbha, ñion beit ha u. Ïa na ka rukom treikam pat ma u. Long kan non. Lada u ïaid beit u te hap ïa kyrshan beit. Lada ïeng hi na ka nongrim kaba biang. Kumba la kren u, kumba la canvass u, hata beit ñia ñion eh. Tang ba hap ïa, ong na hap pynkylla ïa te phi. Shu ïa ñion beit phi u jek shi u jek. Ïa u na khleh. La ong pynshong ha tumbos. Ong u ding rem ei khleh sniang. U paidbah, u paidbah, u thoi u na kata. Au ba ïoh ta ïaroh u ta. U i pat ban u ïoh, kynnoh i. Hata. U i ban u ïoh kynnoh i. Au ba ïoh, ba ïoh ta ïaroh u. Tang kumta nunga, khublei shibun.